Ranap Mawïawmah Multipurpose Cooperative Society, Mawmietbah, South West Khasi Hills District, ka la ïoh ban pynlong ïa ka awareness program na ka bynta ban pynsngewthuh ïa ki khun samla, ki longkmie bad ki rangbah jong ka shnong kumno ban kiar rai maw rai dieng ïa ki jingdih ba pynbuaid kum ka kiad, u drok, u duma bad kiwei de kiba pynsniew bad kiba pynjot ym tang ïa ki shimet, hynrei ïa ka ïing ka sem bad ïa ka imlang ka sahlang hi baroh kawei. Kiba ai jingkren ha kane ka sngi ki kynthup ïa u Walambok Nongsiej, Vice Chairman jong ka Ranap Mawïawmah Multipurpose Cooperative Society, u Bah Kitborling Lyngdoh, Secretary, ka Kong Indira Paliar na ka seng longkmie, u Babu P Ïawphniaw, ha ryngkat da ka jingïadon lang u Sordar Shnong u Bah Krali Ïawphniaw. Nangta ka jingdon lang ruh jong ki nongïalam jong ka seng HITO South West Khasi Hills District, ki riew rangbah bad ki longkmie jong kane ka thaiñ. Wai, nga sngew ban kyntu, nga sngew ban kynpham. Ko ki samla, ko ki longkmie ki longkpa, ko ki bor shnong bor thaw, ko ki seng samla, ko ki VDP. Ngin kner ka kti kamon, ka kti kadiang. Mynta ngin ïaleh pyrshah ha la ïing. Ngin ai ka kti kamon, ka kti kadiang. Bad kumno ba ngin rat dyngkhong, ba ngin pynduh jait ïa une u jingsniew, ngin sdang shuwa na la ïing. Bad hangta keiñ kane nga tharai ba kam da slem bad kam da shim por than. Namar kane ka jaka jong ngi kam pat dei kata ka shnong kaba la long kum kiwei kiwei ki jaka, kum ki thaiñ sor. Ka dang suk bad ka dang suk bha ïa ngi ba ngin ïaleh ïa une. Te sa shisien to ngin ai ka kti kamon, ka kti kadiang, ngin ïaleh bad kumno ba ngin rat dyngkhong ïa une u jingdih, bad ïa une u jingdih uba kumba ki ong ba une u dei uta u khñiang bampong ba un sa pynduh jait ïa ka ri Khasi jong ngi. Te tang kine ki kyntien nga sngew ban ai ba une u bynta ba dei u drugs ka dei kane kata ka khlam kaba kham ma shuh shuh ban ïa kaei ka khlam kaba phi la lap, phi la mad lyngba jong une u snem 2019, 2020. Kane ka khlam 2019, 2020, lada phi shu set ïa u briew ha ïing tang 20 sngi bad phin ai ka dawai, une u briew un koit noh, un jem noh na kato ka jingpang khlam. Hynrei une u drugs, lada phi set ïa u briew shi bnai, ar bnai, phin ai ïa u ka dawai bad ka bam ka sa, ynda mih nangto un nang ngop biang bad kan nang saphriang biang shuh shuh. Bad lada phi set tang ïa uwei ruh myntoi, namar ba da ki spah kin saphriang. Lada phi set 1000 ruh myntoi, namar da ki spah kin saphriang. Te nga ong ïa phi ki paidbah, ka long kaba ma haduh katta katta, namar ba katba ngi dang lah ban pynlong ïa ki awareness, ki jingpynshai kumne, ka dang bha. Hynrei ïoh lehse kan poi ka por kaba ngim nud shuh wat tang ban peit pyrshah ïa ki, te ha kata ka por phin ïaleh kumno? Namar ki don ki jaka ha ka ri jong ngi, hapoh jong ka pyrthei, ba kine ki nongdih drugs, kine ki nongdih drugs ki la synshar ïa kato ka jaka. Ha kaba ki leit ma ki, yn ym don mano mano ruh ban nud ban kyndang pyrshah lane ban peit pyrshah ïa ki. Te ïoh lehse kine kin sa synshar halor jong ngi ha kawei ka por. Te to ngin ïa mih shakhmat mynta, kumno ba ngin sngap, kumno ba ngin leh, ngin ïa pyrkhat lang bad ngin ïa sei jingmut lang kumno ba ngin dei ban teh lakam halor kane ka bynta. Te sa shisien nga kyrpad. Ïa peit lang ïa ki khynnah ha skul. Nga shem ba ka don kawei ka jingthoh kaba ong kumne: Ïa ka ïing ka sem la pule na ki khun kiba mih na ka ïing. La pule na u khynnah uba wan na ka ïing ka sem. Lada u khynnah, ki khun ki wan na ka ïing ka sem kaba tip briew tip Blei, ki khynnah kiba mih na ki ïing kiba long ki dkhot ha ka imlang sahlang, ki khun ruh ki paw ha kata. Te ki ong ba la pule ïa ka jinglong jong ka ïing ka sem lyngba ki khun. Te ngi kum ki nongïakyrshan, ki nongïakit lang ïa ki kam jong ki khun ki jong ngi ha ki skul bapher bapher. Ngi shim ïa kane ka bynta ba ko ki kmie ki kpa, haba ngi ïohsngew ïa kane ka pyrthei huri hura, ki jingdih kiba laiphew jait kaba ngi ïakynduh ha ki ïing ki sem, ha ki shnong ki thaw, ngin pyrshang ban phikir, ngin pyrshang ban peit ngor. La ngi lap kumno ha la ki jong ki ïing ki sem nyngkong eh. Ka ïing ka sem ka dei ka rympei kaba nyngkong eh ba ngin seng ïa ka ïing ka sem, ngi seng ïa ka shnong ka thaw, ngi seng ïa ka imlang sahlang kaba bha. Kumta ha ka jinglap ka jong nga, nga lap ba mynta ym dei shuh tang lyngba u drok uba leit beit direct lane nyngkong. Hynrei nyngkong eh naduh ki mobile. Ha kawei ka sngi nga lap, ngam pat tip balei ki khynnah ki shongkai ha wei maw mynsngi ki ïa shong ki kup da ka jaiñ. Ki tap lup baroh. Nga la mutdur nga ong ba ki ïa leh aïu. Mynsngi mynshai ki shong halor maw bad lai ngut ki tap lup da ka jaiñ sem. Nga la lyngngoh nga ong balei ki ïa leh kumne, kaei ka daw ba ki ïa leh kumne. Ynda nga la kylli, ynda nga la ïathuh ha ki paralok, ki ong ba o ki ïa leh games. Ong sngewtynnat ïa leh games ha kaba dum. Ngi barabor ngi ïa leh beit sha kaba shai ïa ka games. Hynrei ki ïa leh ha kaba dum. Te na kata suki pa suki ka ïaid na kane ka mobile. Ynda la duna sa ka top up, ban thied top up, ki ong ki hap ban shim kylliang ruh ki ong. Ter ter ka ïaid kine kiei kiei baroh. Ka la ktah ïa ka balan ka jong ki ha ka phone. Ynda la poi sha ka balan, ïa ki para khynnah ïa kylli tohkit kumno ban leh ban ïoh shibun lane ban ïoh ïa kita ki jingmyntoi, ban ïoh ïa ka kamai ka jong ki. Te na kata ka daw ngi shem ba ha kino kino ki jaka, kino kino ki shnong, kiba bun ki khynnah ki bym leit skul, ta ka jaka ka bun bha. Namar ba ki ïa sngewtynnat, ki imlang para bym ïa leit skul. Bad kano kano ka shnong kaba dang im ki khun jong ngi kiba im ha ka jingleit skul, ki dang im minot ha ka pule, kata ka jaka, kata ka shnong ka im ha kita ki jingpule. Te kano kano ka shnong kaba la don bun ki khynnah kiba kam, ba kai, kiba ïaid ha ki kam kai ba laiphew jait, ki khynnah ki ïa im, ki ïa bud tneng ïa kata ka jaka bad ki ïoh ha kajuh ka rukom. Te ha kata ka bynta ki poi sa sha kiwei kiwei ki bynta haduh ban poi sa ki jingdih ba lai laiphew jait. Kine ki jingdih ruh kim sdang hi na lade. Ki sdang na ka jing kumba ong uwei u sordar mynne, sdang na ka jing ong hato ne mat, ka bang ha sngewtynnat. Da la dih ïa une u jait, i klet baroh ïa ki jingsngewsih, i klet baroh. Ïa kine ki jinghikai kaba la wan jia kine ki dong ki thaiñ ki jong ngi. Te kum ki longkmie ki longkpa, ki para shnong para thaw, ki para marjan, ngin ïa shim khia ban ïa peit lang, ban ïa sneng lang ïa kine ki khun ki jong ngi. Khamtam ki khun samla kynthei bad shynrang, ba kin ym mlien shuh ban ngop ha kine ki jingdih kiba sniew. Te kumba ngi la ïohsngew khamtam ïa une u drugs, ngi hapoh shnong Mawsaw ngi la ju leit ban ïasyllok ban ai ka counselling ïa kito ki khynnah kiba la ngop kine ki jingmlien kiba sniew. Hynrei ka long kaba shitom haduh katta katta ba ngin ïa lam jingmut, ba ngin ïa syllok ïa ki. Namar ha ka jingkyrni ka jong ki te ka la long addict. Te kumba la ong ba haba la mlien te ka la kylla mlien noh. Kim don shuh kata ka jingsngewthuh ïa kata ka jot ka rem, ka longrynïang, ka ïing ka sem. Bad ïa lade khamtam kim sngewthuh shuh. Ki ïaid ki sngew kat kiwei na kiba heh tam ha kane ka pyrthei. Hynrei ha kaba ki briew ki peit katno ka jingisynei, ka jingisaitmet ïa ki. Te kumba haba nga ïaid nga ïeng teng teng ki para longkmie ki ong, mynta ngim tieng shuh ïa kita ki nongshoh noh. Hynrei ngi la tieng ïa ki khynnah kiba dih drok. Namar kim kheiñ ïa ka jingim jongno jongno. Te balei kylla ha kaba dih drok, nyngkong ka dei ka kiad. Te ngi ha kane ka dong ka thaiñ jong ngi kum ka synjuk jong kine ki ar lai tylli ki shnong bad bun shnong ngi la ïasoh. Ha kine ki snem kiba la dep ngi la ïatrei tyngeh ïa kane ka jingdih kaba pynbuaid kum ka kiad. Ngi la leit khura ruh ha ki ktem jong ki nongshet pata. Bad ha ki ïing ki sem ngi la ju leit ban peit. Bad ngi la lap, ngi la ïa syllok ïa ki, te ki ong hooid ngin sa kylla kaba mut noh, ngin ym mlien shuh. Hynrei ynda la katto katne por ki la leh biang kajuh. Te ka jingleit ka jong ngi ka mut ngi la ju pahara ïa kane ka shnong ka thaw. Ngi la ju leit ban ïa syllok ïa ki khun samla kynthei bad shynrang bad wat ïa ki longkmie ruh. Ngim banse. Namar ki dei ki longkmie ka jaka ba kin hikai ïa ki khun ki kti ba kin ym mlien ïa kine ki jingsniew, ban leh ïa kine ki jingsniew, hynrei dei ma ki pynban kiba ïalam. Kumta kane ka por nga kyrpad lang ïa ngi baroh kum ka shnong ka thaw, kane ka dong ka thaiñ ka jong ngi. Lada ngi lap ïa kiba kum kine, ki khun ki jong ngi lane wat ki longkmie ki longkpa, nga da kyrpad sngewbha ban ïathuh lem ha ngi kum ki seng longkmie jong ka synjuk bad jong ka shnong Mawsaw. Ha kaba ngi ngin sa ïarap ïa ki ïa kaban leh ha kano kano ka rukom. Phim dei ban tieng ba ïoh ngi pynsniew ïa ki. Ngin ym pynsniew hynrei ngi ai ïa kata ka counselling, nga la ong naduh mynne, ka jingïasyllok. Te bun sien ha ka jingshisha ngi la dei ban kem ban rah ïa ki sha thanat. Hynrei ban leh kumta ngi sngewsynei ïa ki ba ha ïing ha sem. Ngi shu ïasyllok ïa ki ha kaba ngi ïakynduh ki lynti ki syngkien. Te ki don kiba la pan map. Hynrei ka jingpan map ka jong ki ka long tang hangto ha lynti ba ngi ïakynduh, ha ki ïing ki sem ba ngi leit. Hynrei ki khlem da ïehnoh, ki khlem da kylla kaba mut. Te ka long kaei kaei kaba shitom ïa ngi kum ki nongshong shnong, ki para longkmie, ki longkpa, ki volunteer ngi don hapoh ka shnong ka thaw. Bad ngi la trei shitom, hooid ka don ka jingmyntoi. Namar ha kine ki por kiba la leit noh ha kine khyndiat bnai, ha kane ka shnong jong ngi ki don kiba wan dih kiad kiba nabar shnong. Te hynrei da ka jingtrei shitom jong ki volunteer jong ka shnong Mawsaw, ngi la ïoh ban kem, ngi la ai ruh da ka fine. Namar lada ngi shu ïasyllok kim sngap, kim sheptieng. Hynrei ngi fine ïa ki bad mynta ki la kynjah. Te ki wan tang shiteng miet shiteng kum kata ka jinglong, ka jingtreikam aïu kaba kum kata ba trei tang ha ka por shiteng synñia. Te sa ïa pyrkhat bha kein kum ki nongshong shnong ba ki kam kiba trei mynsynñia ka mut kim dei ki kam kiba bha. Ki dei ki kam kiba sniew, kiba wanrah ka jingma ïa ka imlang sahlang. Te kane ka shnong ka jong ngi ngi la ïakynduh shibun ïa ki jingjia kiba sngewsih. Dei lyngba ka kiad. Bad mynta ruh sa une u drok uba la kham pyntrim shuh shuh. Ngim nud shuh mynta ban ïaid palat ïa ka 7 baje, 8 baje kum ki kynthei, ki khynnah, namar ka jingdon kine ki nongdih drugs, ki nongbuaid, ka mut ka la pyntieng, ka la pynher syrngiew ïa ngi. Te kane ka long ka jingpynkynmaw ka jong nga bad ka jong ngi baroh lang ïa phi kum ki nongshong shnong, khamtam ïa kine ki shnong kiba marjan bad ïa ka shnong Mawsaw ka jong ngi. Ha kaba ngin ïa peit, ngin ïa husiar lem ïa ki khun samla kynthei bad shynrang ha ka ïaid ka ïeng ka jong ki. Kumba ngi dang shu dep ïohsngew mynne, kaei ka jingmut jong ki haba ki shong ïalehkai game, ha kaba ki tap moh, ki kup noh da ka jaiñ ban ym ïohi shuh. Te lada ki leh ïa kaei kaei kaba bha, balei ki da buhrieh? Balei kim leh ïa ka shai ka ïeng? Te kata ka mut kam dei ka jingleh kaba bha, dei ka dei ka jingleh kaba sniew. Ka jingim kum ki khun Khristan kam bit da lei lei ïa kaban dih ïa ka kiad. Te kumta, kum ki nongshong shnong, to ngin ïa kynmaw ïa la ka jong ka jingim, ngin ïa ri, ngin ïa sumar, khamtam ki khun samla, ba ngin ym pynjah burom ïa ka ïing ka sem, ïa ka balang, ïa ka shnong ka thaw, bad ïa ka imlang sahlang baroh. Te ngam da don shibun ki bynta ban kren, namar nga ngeit ba ki la dep kren kiba shakhmat. Te ha kane ka por nga sngew ban ai khublei shibun eh ïa phi baroh kiba la ïa shah shkor, kiba la ïa sngap ïa kane ka meeting kaba ngi la pynlong ha kane ka step. Te U Blei un ïa don ryngkat lem ha ki jingïaid lynti ki jong ngi, ba un ïarap ba ngin long kita ki briew kiba don kata ka jinglong kaba bha, kiba tieng burom ïa U Blei, kiba sheptieng ïa kine ki jingsniew kiba don ha kine ki por bad ki juk kiba mynta. Te tang kine ki kyntien, khublei shibun eh, khublei shi hajar nguh.